try Jisu yarap inga akan ekapor shimti yang lam inga blai pengkop bor inga ko try Jisu kabangan sami ka kubor ke chome yarap lam yanga yarap lam yo wai poi barok jong kan ekapor ke bakenta don rengkat lambat nge men simakoi yalam mame jong kan ekapor ke bakenta kerkuingi lengba ka kubor jong me hakan ke por ke bakenta hamenga shangya hamenga IT na menga pan kine baro kerteng Jisu yaro itrai hallelujah ka kubor ni ke por ke bakenta ya ka banga wanrwa ka banga niok ban sam ha pedeng jong pi kiba trang kiba sliang kiba tngan kiba dan kam ika ketien ke jong trai ublain pendap ya fi ublain don rengkat lambat fi ublain ya rap ya fi hakan ka por ka bakenta ka kubor kalong syapang ka jingem ladangi em bad oblai kan ka jingem ka jong pi kan ka jingem ka jonga kan ka jingem ka jongi ladangi em bad Jisu pitiap ka jingem ka ba em bad oblai pidon ka jingsuk pidon ka jingsuk ka jomblai ka jingem ka bad oblai ka jingem ka bajap ka jingem ka babat oblai ka jingem ka bakaban kan ka kubor ni ka por ka bakenta ngawan ruak pedeng jong pi kelong kpa kelong kami ki kon samla kan tebat cendrang ki hap ki baret ki ba shach kor ki yo sngau kan ka por ka bakenta ka jingem ka bad oblai ka jingem ka basuk ka jingem bad oblai ka jingem ka bajap ka jingem ka bad oblai ka jingem ka bakaman yaro itrai hallelujah syuangan poin ka kubor ngapediang sngau bai pi ngapediang ie je fi yo wai poi baro diga jige ju try diga jige ke joblai jenga ka jong pi ka ngapediang ie ngapediang sngau bai pi hagan ka por ka bakenta haga kerteng ka ba em bat ka badan bor ka jong try jeng long Jesus Christ na ai ku play ie je pi yo wai poi baro in poi ka benta ban shach kor ban yo sngau ban pediang ro ban pendan kamru ki skor jongi ban yo sngau ika kubor ka jong try ko menenga ong ifi ka kubor ni ka por ka bakenta ka bangan yo ban sama pedeng jong pi ka jingem bat oblai ka jingem ka basak ka jingem bat oblai ka jingem ka bajap ka jingem bat oblai ka jingem ka bakaman ya ka bangapan syang nong rem lang ba na ka ketien ka jong try bat kene ka ketien ka jong blai la keren dau try jongi la keren dau blai jongi la keren dau Jesus Christ unong pedem unong suspa ujonga ujong pi la da pidon Bible hajan jong pi pila ban sim ban talang ban ya puli ni ka dekat ban puli ni ketien jong blai bakan dalong ka jingkar khui fi yang i baru lang haga ni ka por ka bakenta ka benta na ka ketien jong blai na ka gospel jong Yohanes kan riu lu nong ka dekat ka ba lai peu lai ki kintien baka ketien jong blai ki keren ka ba ongkum ne ngala keren ya kini ki ai ru happy ba pinyo ka jingsuk hanga ha kata ka perthai pinyo ka jinjenja Henry tolong slur pi ngala jawab ya kata ka perthai menjur lang bat ngai kini ka ketien jong try ban ong amen try ko kilong kpa bat ko kilong kami ko ki khun samla ki be i ki job lai ki khun ba suspa ki jong Jesus Christ ki ba nget ki jong lai ki nong pot ki jong Jesus Christ try Jesus unong pen em unong suspa jonga jong pi us em jonga jong pi bau long ru kun rat jonga jong pi ki kintin ke bau ong yenga ki kintin ke bau ong ye fi kini ki kintin ke bau kuran yenga kini kintin ke bau kuran ye fi ong kum ni
ngala keren ye pi ya ki ai barok ngala dap ye thu ye pi ngala dap pensau thu ye pi ngala dap hikai ye pi ngala dap keren ye pi ba pi de ben sngau thu ba pi de ben tip ro bagai ga jingem ga jong pi kalong ka ba kordor tat ka ba remdor la ga jingem ga jonga ka jong pi lo jisu yo ban shen charlotte yang ai pi jisu undon jaka ga jingem ga jonga jong pi la ga jingem ga jonga ka jong pi la ga don bat u jisu ko kilong kapa kilong kami ki kon sam la kan thai bat shen rak ka hap ki baren la ga jingem ga jong pi em bat u jisu ya baru Jisu, pi kongo yo Jisu, pi shekri yo Jisu, pi i yo Jisu, pi im baru Jisu. Kadang jing em jong pi im baru Jisu, how pi im baru Jisu. Kadang jing em jong pi kan long kebesok, usim jang jing sok, ki jing kular jong ke long kebeskam, kim jukala. Menta syabam jikot omdan ubalaan pentam omdan ubalaan penduna ke jingkulan ke jom tuai ong kum ni ngala keren ye pi nga ong ye pi nga ye thu ye pi nga pensiu thu ye pi ngala keren gini ke ye pi ba pi de ben tiep ba pi ni yo ka jing tiep ba pi ni yo ka jing sneu thu ba pi ni yo ka jing champagne ba pi ni yo ka jing start ro tapi dia ben tip ke jingsok ngala keren ini KIP tapi dia ben tip ke jingsok hanga pinyo ong jisu kene kalong ke basisha jisu ngala keren ini KIP tapi dia ben tip dia ben sngoto ke jingsok hanga pinyo ka jingem bano Jisu, ka jingem bano belai, ka jingem bano try, ka jingem baru sem jaga jingsok, ka jingem ka besok, ka badan ka jingsok, ka ong ipi, ka siang tu ita tang ki ba man yo try, tang ki ba syam yo try, tang ki ba ai jakai yo try, tang ki ba i yo try, tang ki ba ai kilot yela di hau try, tang ki ba syangi alot hau try. Tang kita kibala IT lut mat Batman sim. Kini yok ma dika jing suka jom lai. Kini yok ma dika jing keman jom lai. Kini yok ma dika jing hun. Kini yok ma dika jing hun. Haga don haga man sim jangan jampi. Jisu ngala keren ni kini pi. Ba pin yok ka jing suk hanga. Ba pin yok ka jing suk hanga. Ka jingem bado belai. Ka jingem besar. Kau ken man ki para. Ki be hau try Jesus Christ. La de jing em jong pi. Pi im bat ka spa om dan jing so. La de jing em ka jong pi. Pi im bat ki jing sngo ba jing pertai om dan jing so. La de jing em ka jong pi. Pi im ka jing kwa brai jing ka do om dan jing so. La de jing em ka jong pi. Pi wa de jing su ka kena slak ne pertai om dan jing so. Ka jing em kena kau pi im hakan ikan dok PM baru Jisu kejingem ke besok kejingem ke bahun kejingem ke besngopang kejingem ke pangan Jisu ang ngala keren gini KIP pinyo kejing suka hanga hakata ka pertai pinyo aka ang Jisu ang haka pertai pinyo tangki jinjenjar ha pertai pin yo mat, pin syam, pin kendo, pin yale, tangki jinjenjar, tangki jinjenjar. Hapertai, kini kadok ke bagi em, imat tangki jinjenjar, kijing kuslai, kijing sengausi, kisengau jenjar, kijing sengau kurmar jing mod. Ka jing em hakan ka slakan daw pertai ong try ha pertai pi em hakan ka pertai pi tip tang ke jinja hanroi ka jing em ba pi em ba do belai
Ke jingem ko pin yai ba do belai. Ke jingem ko pi I yo belai. Pi im ke jingem ke ba kongo yo belai. Pi im ke jingem pen sngo bah yo belai. Pi im ke jingem ke ban sya krio troi. Pi im ke jingem ke pen long tigi beri ba sya teng yo troi. Ong pi. Ke jingem ke ba cham. Hawa pi im baru to ba krau ba. Hawa pi yai baru to ba don ba. Pi tip dah. Kalau ke jingem ke ba cham. Ki jing jar ki khun ki jong blai shibut. Ki jing ki khun ki jong blai ki don shibut. Ke jing le ha ke jing em jong ki khun ki jong blai ki don shibut. Katama ha ke jing em ki khun ki jong blai ki don shibut. Han roi. Ha ba ki em ba do blai. Blai jue khun suan. Ki job ye ki jing jar. Ki job iki jing ki job ika tma, ki job iki jing ala. Ke jing em ke bagi em ba do belai. Ngilang lupa ki dong job. Ngilang lupa ki dong job. Ke jing em ba do belai. Ke jing em ke bacam. Ko kilong kpa, ko kilong kemi, ko ki khun samla, ken thai bat shen ra. Hani ka por ngadon ban ong ifi. Lada ka jing em ka jong pi. Pi don ha pedeng ki jing jar. Pi don ha pedeng ka jing kuslai. Pi don ha pedeng ka jing sngosi. Pi don ha pedeng jong ka jing ele ka jing em ka jong pi. Pi don ha pedeng ka jing bam hon ka jing em jong pi. Pi don ha pedeng ba pi jingi mentah hamadan tma. Nga ong ipi. Lada pi im ba do belai. Kini ka jing em ka jong pi. Pi im ba do belai. Pi yai ba do belai. Wat do jing kermen. Pin job lot ye ki jing jar. Pin job lot ye ki jing sose. Pin job lot ye jing kuslai. Pin job lot ye ki jing jong pi. Pin job lot ye ni ka madan thma. Pin job lot ye ni ka thma. Pin job lot baro ki bor ka jing dom. Ong pi. Pi tip ne. Naladihi pim don pim la ban le dai pin job dai ka jing persyan bor lai dai ka jing rap ka job lai dai ka jing kershan ka job lai pin job lot ikine bar na maru try jungi ula job e ka perthai utrai jungi ula job usim jaga jing dom utrai jungi ula job e ka pom bat kata ka jing job ka jing ukolong ba om dei ki bau shim haladi baik utrai jing Jesus Christ bakane ka jing job ka jing om dei bau shim yaladi kane ka jing job ka jong try kane ka jing job ka jong play ai fi ai kita ki banget ki jong dah pilong ki banget ki jong play pilalong ki ai ki khun jong ka jing job pi ni la long ki nong job you right try hallelujah you right try ni la long ki nong job how pi mat jinjar pi mat ki jing kuslai pi mat ki jing sose pi kendu ki jing pi sham jing ki jing em jong pi don amadan thma pe nga ong pi wat du jing kermen ba pin syarab nga ong pi bu jing kermen pi long ki nong job pe le pila don lupa pila long lupa ki khun jang ka jing job de ka jing job ka jong try de ka jing job ka jong belai de ka jing job ka jong try jing Jesus Christ ila long lupa kita ki nong job ka jing em ka ba do belai ka jing em ka ba do Jesus ka jing em ba do try ka jing em ka bangin em ba do belai ba do try ba do Jesus Christ ka jing em ka bangin job lon ba habangi don baru tahu bakrau, habangi don baru tahu badan bor, habangi don baru tahu balak bani Arab yang ngaya pi, habangi don baru tahu bahak kalitam, hatungi syarem, nginam syarem, ngilalong lupa kita jom, kamat juga kita syai pi, kakti juga ya Arab pi, kapor ke jomblai ke persyai bor pi, dingdu usyandu jomblai ya Arab pi.
Hallelujah. Ngim dan syuk ban kusla. Ngim de syuk ban jenjan. Ngim de syuk ban siusi. Ngim de syuk banang thang man sip. Nang diaw man sip. Nang jenjan man sip. Dan kam teman kemen. Ban lek kemen. How try. Kajing em bad oblay. Kajing em kebesar. Kajing em bad oblay. Kajing em kebacam. Kajing em ke pin em bad oblay. Kajing em kemen. Iroi try. Hallelujah. Kajing em ba pin em bad oblay. Kajing em kemen. Kau pendap de kajing kemen. Bad kajing kemen kajong belai ru. Kata shlay. Kata shlay dah. Agak donat kajong pi. John de pi mat. Di kajing kemen kajong try. Agak jing em kajong pi. Ngaong ipi. Kebeneng hi ong. Ya kebeneng hi. Nang ne pin yok mat lupa ya ka. Nang ne pin syam lupa ya kebeneng. Jika gajing sengau bang jong kebeneng nang ne pin mat. Jika jing tiang jong kebeneng ru nang ne pin mat. Jika jing suk jong kebeneng ru nang ne pin kema pin mat. Jika jing kemen jong kebeneng ru nang ne pin mat. Nang ne nang lupa nang ne pin mat. Ya ka. Hallelujah. Ya roi try. Gajing em bad oblay. Gajing em kemen. Pendap de gajing kemen. Kini kedok kau PM. Kini kedok kau ba ngiim mentah. Don apa yang pi. Pidon gajing pang, pidon gajing sitom. But haga jing em gajong pi ni kedok pis kau jenjah. Namentah kini gajing pang, namentah kini gajing sitom. Teng wan apa yang jong pi jing singau duk jing kermen. Wan ha kajing mocing perkat jong pi teng kalong ba ong pi yuk singau ba pi yok khia syu pi nom nang syu pi sakut kajing pang kajing stong bet kum ni ngong pi hai syu ni wai syakri jong try baka kerteng jong ucap kijing pang kijing sitom kim ju wan no belai ki wan no suitan ucap habau dulut barok ke jingdon ke jing em ke jeng. Udulut barok ke syakri. Bat nang tawan se ke jing pang, wat ke se ke jing sitom. Wan se ke tok jau. Haduk ke lok ke jing ulap penrem. Ke ong yu. Haduk mentah menang yai ni ke jing janai. Kentai tak no boleh bermesyakri bat to yap na artan. Pakren kum kerubi. Hatu ni pediang no belai tang bahas sudah. Sekarang ujab syam lalep. Hapedeng ke udon ke jingpang ke jing sitom. Usyek rio belai. Habagane ke jing em ke jing ka uim bado belai. Uim ke jing em ke basyek rio belai. Im ke jing em ke basuk bado belai. Im kata gajing em bahat belai. Kadon baik haka jing hun, kadon baik haka jing sup, kadon baik haka jing kemen. Kadon baik haka jing kermen. Ujab wala mat shisha. Bat ke jing mat ke jing kulapa. Hamu im badu belai. Hamu yai badu belai. Om dei basyarem. Udai ubajab lat. Ubajab lot ika jing duk jing kerduk. Ubajab lot ika jing pang ke jing sitom. Ubajab lot ika put tap jong soitan. Ubajab lot barok ke jing riam jong soitan. Ubajab lot barok. Kumbau kerteng ulong job barulah job sisa. Ngalem piru. Ladagangi kena jing em jing im baru belai. Ladangi im baru belai. Ladangi duk rungi kemen baru belai. Ladangi pang ladangi sitom ro. Ngidon ke jing hun. Ngidon ke jing som. Namar ngitip ngidon dia jong belai. Daka bangi kermen. Daka bangi ya don jing kermen. Ke jing em baru belai. Ke jing em kebajap. Bat ke jing em kemen.
ong ifi dari pidan ke jing pang ke jing stop penhun yela de baru belai syakri yo try I yo try pensengau bahaya yo try hapden ke jing pang ke jing stop utlit jong pi ro yo try keren ke jing sengau ngo keren ke jing ai ngo keren ke jing kemen be jak khamat cho belai pensengau bahaya be yo try hakawai ke sni hakawai ke po ke jing pang ke jing stop ke hari yap na de konben jong pi pinjam lot iki paro ke jing kemen jong ke beneng ke jing suk jong ke beneng ke jing bang jong ke beneng ke jing thiang jong ke beneng pin yo ma di ka nang ni ke jing em ke ban ulai ke jing em ke ban kemen ke ban dap ke jing kemen ke ban dap ke jing hun ke ban dap ke jing sak jan de pilaman jan de pilasyam ke jing em ban ulai ke jing em ke basok ke jing em ke bajap lot ke jing em ke ban kemen Jisu tolong seluruh pi ngala job ni ke pertai ken ban ki para kilong ba kilong kami ki kon samla ngide ban long ki beri ban bu ke donut ke baslor ublai ju ai ngai pi musim jaga jing syapteng Jisu tu ang utrai tolong seluruh balai bangilong ki baslor balai ke bangis ngau slor namar ngilalong lupa ngiladei lupa ki balai job ngangala job ke pertai bat ke ke jing job ke jonga kalong ba pidben pidiang ai ngau ai fi ke jing job ke jonga hallelujah ai ngau you try ai ngau you play jonga ai ngau you Jisu ai ngau you try hallelujah ong ai ngau you try bagai jing em jangi ni IT show try ke jing em jangi ni syang yang lut out try ke jing em jangi ni hun ban ya kemen ba do try man la kasi man la kapo kene ka khobor ne kapo na wan ruah bersama pedeng jong pi ha kene ke kenta ship pediang kalong ka jing kan kui pi yang i parola ha kene kapo ngan tuai na jong pi ki basnap be shashkor ha kene kapo tadi tuai try Jisu kirap lem yo way be shashkor bi usngan khobor jong me kar kui ki play yarap iki lor kan lepen ki ai makinang ban ai tilot ni ka jing em ka jing syam ni try kinang ban imbat me makin syam ka jing suk ka jong me kinang ban imbat me kin job lot baro ki ai ki jong ni ka pertai kin imbat me makin dan ka jing kemen ka jong me yarap Jisu iki isnai Jisu iki simplai kini baro ka tuai na me ka pat kini ka Jisu amen ublai juga jing suk ublai juga jing kemen bunda kar kui fi bun kar kui barang lang nam ta ka baram jong